arngot ki he pulit ka Israel kila syaksiat yap haki leno Islamic State hakani kala sngi ublay haki phang syate jong kanong ba hadira kani ka jingja kadai hakapor ba menteri kambari ka US bat laingut ki menteri kambari kiri ka Arab kidang penlong ka jingyalang ha Israel ki leno ISIS kila shim jingkit kli halor kane da ka ba penbena ha ka Telegram account jongki ki pulit kile thu ba arngut kile no kila poi ha Herbert Samuel Street ha hadira bat sedang ban siat ya ki pulit ki badon ha kata ka jaka ha ka ba arngut ki he pulit kilayam ki weipat ki pulit ki badon hangta kilayo ban siat yap ya kita kile no laong katanat pulit kani ka jingja kala jaru hadin kumbasan sngi ka jingsha penyap ki saungut kinong Israel bat arngut ki ba mensau da ka ba sya tenra da ka kali ha kanong ba Beersheba menteri kambari ka US Anthony Blinken ulat ho ha ka Twitter da ka ba penrem jur ya kini kile no da ka ba ong ba kum kini ki jingja sya thombor bat sya penyap kim don jaka haka imlang kasalang bat ulap haru ka jingsngolem na kabenta ki bahaying jong kini ki pulit balayam unong aiktin ka US unit price ulaong baka US kan yenglang bat ka Israel na kabenta ban ai jingkershan ban tokit halor kani ka kampentriam ka Bashar K